Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni katnak bulet kat banang ni kisni kalanang jam shakijuk thamai ban pentrekam bante lakam ye ki jingsniu haga bandon ye ki korpen state kam ya kini katnat bulet lingba ka director general of police Meghalaya kalala banyo hadu khat artli ki kali DFS crime scene benta baro ki khat ar district jongkajilla Kibakong san ka MEGPOL ka badai ka research tool bakarpang na kabenta ka Meghalaya Police bar ka PIMS Personal Information Management System na benta ka jingpin bit pingyang yi ka jingtip bar jingdan kam chong kituli tishu katnat pulit kalala ban pumi thamai sa kawi ka kynhun yale ka thamai ka Anti Terrors Web ATS jong ka Meghalaya Police bantem yi ki kam thambor sniu ki bayale persha ya ka imlang salang ne ka kynhun yale persha sorkan ne ki kam lehnoh ya kita lala pelaj ba da umentri rang ba ka jela ukon rat ki sangma tingkat nang umentri kampo yin ka jela ba prestun pensong bat ka kong ida shisha nong DGP IPS Police Headquarter Shillong kendiat syapang ka Anti Terrors Web ATS ka ka kynhun kulit ka batmai jong ka jela ka badong don san pungut ki samla ki beladat syahi kai tentbit ha kumno ban yakun ki kambaman ha ke imlang ka salang kum ki kynhun kai klau baking atia ite ki san pungut ki samla ATS ki dei na kynhun pulit commando SF10 ya ka ba ka sarkar jila ka shimkya bha badai bandon ki pulit yakun karpang ya ki kam lehnoh ha ka jila da ka jimtha jabutnat home ministry iwe ki jila ha ka ri India ki ladon ki ATS ban yo pendan kam kat kum ka jingdawa habadon jingjia nama kiti ki pulit ATS silong kum ki National Security Guard Henry ha ka jila Meghalaya kladir palat bandon watla kata ha ka jingyu ijngai jong ka DGP ka kong ai nongrang Kamtam u Dr. DNR Marang IPS Deputy Inspector General of Police Eastern Range ude uwe ubala punnet jingmut bha ya kate ha ka bakun umentri rangba ban umentri kampo yeng kila ai khublai karpang bat pen ko buram ye ki pulit ki blala ban pen bed bat plilenti ya ka jing tokit halor ka sora honeymoon murder case bat ru ye ki we ki officer ki blala ban pen bed no e ki case hapo kapor bakhendian
dignitaries and the officers present here to kindly join us for a photo session. I request the dignitaries and the officers present here to kindly join us for a photo session.